You roll, you try, you roll, you try, you roll, you try. Di macam U Trai Jingkmen ta. Ubadai banyo ka jingro baro hallelujah. Fer Kidzo. Ka Jingkmen U Trai ka long ka igum tu yangi. Ka bor yangi. Yo let sian ka pom ta pi bepet na tu ka jaka. Pi tolat pi pang pi swai. Tu ngili ben sakri U Trai da ka Jingkmen na marsi ka Jingkmen U Trai ka long ka bor yangi. Ani ka pom ta se singi pinang sa bahay pi nong pait hani ka jaka. Ang ay U Trai na gawin ka por sa gawin ka por. Na uwi tayo ngi benrung ski yung jong pi. Ngi benrung lima ki mobile jong fi. Iban lima ki iki bapipet. Ang sakri U Trai. Lima ni ka sakri. Tang libas nok tilan ka pom ta ban sakri U Trai. Lamba kini khep ka badet. Nama ka U Trai ko ong yang kata. Jisu ong yang kata lada ngimlong kami iwe ni ni kena. Ngim da menta ka hima jong Blei. Tidin man ta kada ngihap long mi kena. Hakma jong Trai. Thank you ben sakri U Trai ka pom ta. Amen. Amen. Yes, no ing pom tang yirwai. Jingkmen jong U Trai long ka bor yanga. Jingkmen jong U Trai long ka bor yanga. Jingkmen jong U Trai long ka bor yanga. Jingkmen jong U Trai long ka bor. Say sing it on Jingkmen. Jingkmen jong U Trai ka long ka bor yangam. Jingkmen jong U Trai long ka bor yangam. Jingkmen jong U Trai long ka bor yangam. Jingkmen jong U Trai long ka bor. Ay nga ko mandi ayang ka bandi ban sliang shu. Ayang ka bandi ban sliang shu. Ayang ka bandi ban sliang shu. Jingkmen jong U Trai long ka bo. Open up ya ka donut bat ngarki. Open up ya ka donut bat ngarki. Ya ka donut bat ngarki. Ha ha. Jingkmen jong U Trai long ka bo. Tingin ang sentur jong ingin ngarki. Ah ha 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 ha. Oh ah ha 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 ha. Oh ha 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 ha. Jingkmen jong U Trai long ka bo. Say sing it on jam ng po Jingkmen. Jingkmen jong U Trai long ka. Nginong jam Jingkmen jong U Trai siya ka long ka. Oh Jingkmen jong U Trai long ka bo yanga. Jingkmen jong U Trai long ka bo. Tingin ruwan ka pa rin ng po menta. The joy of the Lord. Hallelujah. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. Hallelujah. Fer Kidzo ngita. Step nam kapalong Gabriel. Takadaw ka katin swa filaman siya naki Proverbs ko ang ba. Fer Kidzo ka day ka dawai. Patakadaw ng kapomenta. Tingli Fer Kidzo. Nginyo long ka jingshai si Gabriel ng kapomenta. Lima ka jing smile jungi. Fer Kidzo ng kapor. Ah ha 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 ha. Jingkmen jong U Trai long ka bo. 1, 2, 3, 4. The joy of the Lord is my strength. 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 He filled my heart with laughter and He filled my heart
with laughter and I say, ah ha ha ha. The joy of the Lord is my strength. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Just sing yan ka po matama. Tingyan ka po ngilek ka na ka po rakjang ka dutran. Iya po jisun ka po way ar langin on. Walking with Jesus, walking all the way, walking every day, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunshine, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking all the way, walking every day, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once more we sing it. Walking with Jesus, walking all the way, walking every day, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunshine, walking in the sunshine, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking in the sunshine, walking in the shadow, walking with Jesus the Lord. 1, 2, 3, we'll sing. Walking with, we'll sing it louder. Oh, oh. Walking with Jesus alone, praying, praying, praying with Jesus, praying every day, praying all the way, oh, praying with Jesus, praying with Jesus alone, oh, praying with Jesus, praying every day, praying all the way, oh, praying with Jesus, praying with Jesus alone, praying in the sunshine, praying in the sunshine, praying in the shadow, praying every day, praying all the way, oh, praying in the sunshine, praying in the shadow, praying with Jesus alone. 1, 2, 3, we dancing, dancing with Jesus. Dancing. Oh, hallelujah. Oh, dancing with Jesus alone, dancing in the sunshine, oh, dancing in the sunshine, dancing in the shadow, dancing every day, dancing all the way, oh, dancing in the sunshine, dancing in the shadow, dancing with Jesus alone. 1, 2, 3, twisting, twisting with Jesus, twisting, hey, hey, twisting with Jesus alone, twisting in the sunshine, twisting in the sunshine, twisting in the shadow, twisting every day, twisting all the way, oh, twisting in the sunshine, twisting in the shadow, twisting with Jesus alone. Gimana kasih mah? Gimana kasih? Iaid ban ujisu, Iaid malagas ngi, Iaid tang bat uhi, Iaid ban ujisu, Iaid lang tang bat ujisu. Sing ong lang. Iaid bat ujisu, Iaid malagas ngi, Iaid tang bat uhi, Iaid bat ujisu, Iaid lang tang bat ujisu. Ngin Iaid ha kapor min sngi, ngin Iaid ha kapor min mit, ngin Iaid tang bat uhi, ngin Iaid malagas ngi, ngin Iaid ha kapor min sngi, ngin Iaid ha kapor min mit, ngin Iaid lang tang bat ujisu. 1, 2, 3 and say, Iaid lang su, Iaid malagas ngi, Iaid tang bat uhi, Iaid bat ujisu, Iaid lang tang bat ujisu. Shat bat ujisu, shat malagas ngi, shat tang bat uhi, shat bat ujisu,
Syat lang tang bat uji su sing syat kemen ngapur oh syat bat uji syat kumno syat lang tang bat uji su ngin syat ha kapur min sni ngin syat ru kapur min mi ngin syat tang bat uhi ngin syat man lakas ngi ngin syat ha kapur Syat lang tang bat uji su. Aku apa nong ni angu try jongi budur dekat bat ngi malakas ni. Tahu let's see mah peneng jim jongi mah. Let's see ngi pang stam teng teng let's see ngi dan kan no ka jing mah let's see ka jak jim jongi. Aku apa nong ka po mentah hatu trai da jak berkhot trai ngin that no ban sakri uji su. That no trai. Melong ni mentah singak ngabyong kli ngamla su ban sakri jisu la ban long kom ta thrai ngila thrai ban ai daw jisu banong jisu man ta singa su ko ngamla ra jisu ban sakri me la ban long kom ta thrai dalam kom nur ngi shat ban yam jisu amen ya ai bat hey kom nur oh Iaid bat uji su Iaid oh hey Iaid bat uji su Iaid lang tang bat uji su Iaid men ski Iaid ha kapor men ski Iaid ha kapor men miet Iaid lang bat uhi Iaid man lakas ngi Iaid ha kapor men ski Iaid ha kapor men Iaid lang tang bat uji su ngin twis ha uji su twist bat uji su twist tang bat uhi a twist ha uji su ngin twist tang ha uji su ngin twist ha kapor men ski ngin twist ha kapor men miet ngin twist man lakas ngi ngin twist tang bat uhi ngin twist ha kapor men ski ngin twist ha kapor men twist tang bat uji su way alive oh yeah bat uji walking with Jesus, walking, hallelujah. Oh, walking with Jesus alone in the sunshine, walking in the sunshine, walking in the, walking every day, walking all the way, walking in the sunshine, walking in the shine, walking with Jesus alone, clapping in Jesus, clapping every day, clapping all the way, clapping with Jesus, clapping with Jesus alone. So singing on, oh clapping with Jesus, clapping every day, clapping with Jesus, clapping with Jesus. 1, 2, 3. Ngaid kedok ya ngaid kedok ya ngaid kedok ya ho ngaid kedok ya kita U Trai kin raja ma way are lie ngaid kedok horror ukit hor yanga ukit hor yanga ukit hor yanga Blei ulong babha Blei ulong babha ulong babha Blei ulong babha
Open em yanga Open em yanga Open em yanga Oh open em yanga Singing on lang Open em yanga Open em yanga Open em yanga Oh open em yanga Ngay ngồi mẹ trai chỉ sự mình bên em ngay trai yang nghi về pi về mặt namar kata gan trai nghi bên em gum ne gan trai man shakri ga kerteng jong me mặt chỉ sa gan trai le mar ga chỉ em bangi em bat trai shakri gan trai ga kerteng jong me mặt nghi yaro gan trai ya me mặt sang ngi aingo gan trai bagi ki heb ga beru kum ju gan trai baru na khna man ta gan trai ngi aingo gan trai bagi thu ya me mặt sa gan trai ba khni me ka ong gan trai begini kayu kena budak na bunang kena kan try tilum sakmano kan try Jesus wa kan ti ju haro larang ba try try yang ngin try masyakli ka keteng jomen ka po manta ni mani ka keteng jomen ka po hallelujah God you're so good God you're so God, you're so good. You're so good to me. Nong lang nagapuangin right? God, you're so good. God, you're so good. God, you're so good. You're so good to me. Singing on God, you're so good. Oh God, you're so good. God, you're so good. God, you're so good. You're so good to me. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. Hallelujah. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. To see you high. To see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we say, holy, holy.
jam U Trai nga po Trai na irwa imane yame Holy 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 I want to see you Boron nga po tangin ang holy in right lang Holy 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 You are holy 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 I want to see you Ngirwa nagasing po tangin ang bakod So I say kaya ba rin nga pong tagin rajam Oh mi love ko Bakod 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 Ni kwa banyo iyame Siya kan try so kita bakot ya ka donor kan try na bakin you kan try me But siya kan try you kan try na jaga kan try Man shakriye me ha ka jin tanawa ka jin khoi Magata kan try me kwa nang kan try Jesus try Man ani ka jaga kan try you pembala kan try ya ka kateng jome ni mane kan try me Bangi ai ngo kan try me darin ka bar ni na magata me keluar kan try Jesus Nah, habis sang kerteng jom ya kentra hang taman deringkan. Bar kentra medan kentra kadang kejing lalu kentra kadang kejipin kia kadang kentra kejipin mai bor. Banget sekarang kentra lembang kejiskin kapom tak kentra. Trang ya, you kata kentra medan kentra kebapang yo kia kentra. Medan kentra jis trang medan peneng kejingnya lek kentra. Kio macam pelat kentra jis kentra. Yang yo kentra. Bengiyo kentra medan deringkan begini keberat begini cakap. Kaporang bro ang asyik mereka kapora kakatang Diyos ko sa ito air. Amen. Nagasap tisi sa nga po tayo trajo.